Welcome to Tripod Channel. Tolong subscribe sa aking channel Zoe. Official like subscribe sa Tripod Channel. Para bangay nga ikop tikar pang yapi paro kipayos nga ikani ka khobor bat kum juru ikiti ka bomdan por pan sngam ikani ka khobor hakakarteng botam botam unong pen im jongi uci sukris para bangay kapang pleng kapang puson hani kapor kalong kajing pen kya lani kapor kajing pen kya para bangay kumagitiam kamdon kanu ka coaching to kapakam krau ya ka bible laringi puli ya ka bible ngin sautu na ingi wan baling idon hani ka jaga lani hak eka jaga idon bar eka jingpan kia kidon art ki question ki pan kal haladi shime chimen kum ki pange auji sukres kapanang kong ngidi pan kal haladi shime chimen kum no ka bible ka hi ka yangi sipang ka jingpan kia kapar kum ngi kum kristan gen duai ban jo eka jingpan kia kat kum ka jing hikai kapatu hak bible buku chogi Prabangai kalau kebaron kami yang ikum Kristan bagian puli ke Bible pan skopu ikijing hikai badi ikijing yalam nanti sim jong ubi ubangin long janai hakajing im jongi prabangai naka Bible ngi sotu ngi syam bat ngilam ikijing pan kia akiman sim kijing mut jing berkat jongi baraka do jongi larang ipan dekai jingai ha ubi hakakar ping uji su balu ukun ubi ubadan potam hakakandu pan habring rukum jong kat kum kiching tho kibang kiba kat kum kiching tho ba kiching shem jonga ha ka bible baku ka jongi kidon kan tai tuli kibi ka yangi syapang ka jing pen kia ka jing duai ban yo ka jing pen kia ka penengkong ka jing pen kia kawan na ubi hoi perangai kamdon kanun ka jing tho ha ka tin bakho jong ubi pen rem yiki doktor lani yiki scientist kibashna yiki dawai pa fer Henry kupa jongi ubah habaling udan kapor pan penkia yangi hakakar teng ukun jong uji sukris ubadong unong pen im jongi kabenta kapar kajing penkia agi mensim jongi u David urwai haka kitab sam cispalai dekot ba arbalai ku mensim jonga tuker ku ya utrai bat baro kapahanga ya kakerteng baku jongu ku mensim jonga tuker ku ya utrai bat klen jing le pha chong u baro ubala ma big jing le boman chong pha baro ubala shna iki jing pang baro Jeremiah kelandong balai kot ar tu 15 fi ki khun ba phairin te ngan pen kya iki jing phairin jong phi hakmi nglawan shami nawami long utrai ubre jongi kasiti ben kong petros kelandong ba ar kot ar pusau ubadla dihi ulaba no ikipop jongi hakamet jongu halor kata kading ba kabala yam no syakita kipom in jo im syakahong ubada kijing kem snamin jongu lapen kya yangi isaya sanfulai kadkhot pasan ande lapen long yo uni nama kijing rengkang jongi lapen luet yo u nama kijing le bom hok jongi kajing pen chitom kajing suk jongi kalong halo jongu bada kajing jingam snam jongu lapen kia